kubor nakaslem jong unongsan hima. Nakaliang jong kaseng hadin ma nilai ilung ba gila patay kubor halor ka jing rai jong ka taxation department jong ka sarkar jala ban pentrika me kata ka one time settlement scheme hakaba on map ka khajana ya ka bade ban lum na ki petrol pump ki badan apo ka jala ki badan kumba arspa lai photli hakani ka kubor ya ka balami akini kisngi ki beladap ngiyo ba ka sarkar jala lembaga taxation department kamut ban map lai 4% na kata ka tax lane ka value added tax ka ba kini ki petrol pump ki haban siu syaka sarkar jala ha ka dur jong ka khajna lada ken kelum hakini ki lai tli ki snam katkum ka jingmi jong de khubor ong ba ka sarkar jala ka dei ban yo lum khajna na kini ki arspa lai photuli ki petrol pump ka bakot hadu nreus pa san folklor tingka ka pisa ka bakini ki petrol pump ki haban siu ya ka sarkar jala tila da ken kelum lai 4% na kani ka lai ka nreus pa san folklor ka umut ba hadu shis kumba shis pa khandai san kror tingka kan long ka jing sep la ne ka jing du nong ya ka sarkar bat kumju ru bakan long ka jing du nong ya ka pisa jong pat ba nakaliam jo kaseng ngimla ban priang ya kani ka one time settlement scheme ya ka bala penbet lane ya ka balawan ra da ka taxation department namar kumba kalong kipat ba nong shong habakilet ban thap ya ki umpniang ni ki petrol pump ki jongki kilade ban siul pa ya kani ka tax kaba lada fipet ya ka dor ya ka sarkar ka bu nakabenta ka petrol ka shong ka ki odor hadu lai 4% ka VAT bat kumju nakabenta ka diesel ki odor R4R hadu R5% kabala de Kenya ka pisa ka shong dor khatnyo hadu pratingka silita nakabenta ka petrol bat nakabenta ka diesel pat khadar hadu khalai tingka kaumut baki pat ba ka por baki siu ki thiet ya ko mphnyang ki thap ki kali ki jongki ki machine ki jongki kilade ban siu kani ka VAT ka bade ka khajna ka ba ki ha ban siu ka sarkar nakaliam jong kaseng ngim so thu ba kumnu pat ka sarkar kamut ban map ya kani ka khajna ban ia ya kani ka pisa ya ka ba pat ba nong shong ulade ban siu ka sarkar ha ka dur no ka tax la ka sarkar ka don shisha ka jing thumu ban palat lane ban map ya kani ka VAT lane ka tax nam ta kini lai tri snam mi kini ki petrol pump kala de ban thaulenti ban panphai kani ka pisa syaki pat ba ki bedai hok ki tra jong kani ka pisa ka mamaki kila de ban siu ha ka por ba ki thap ya ka umpnyang namar ban ya ki nong ki tra jong ki petrol pump makili kila de ban yo alpai ka commission ka jong ki ha ka por ba ki de ka umpnyang naman la ka liter ka baki ki de ka umpnyang tingi ngimla ban so thu ba ka ek ba penlong ya ka sarkar lani ka taxation department bahkan wanra kani ka one time settlement scheme nakabantai kini ki petrol pump kinong kitrai jong ki petrol pump ban map hadu shispa khnai san klor tingka kumba kalong ka sarkar ka jala ka jongi ka jala ka ba ngiduna ba kayo ka kot telada shispa san khnai san klor tingka ngin shumap ya ka tax lana khajna ka badai hok ba ka sarkar kan yo ka bari ka pisa jong pat ba ka jingdu nong ka bakhrau ya ka jala hi baro ko ya kinong shong hi baro ko kabaar ka bangim smol thu kalong bahalor kanu kanong rem ka sarkar ko wanra kani one time settlement scheme ha ka bayde ba kani khajna ka bala tip ko ka ba namari ka bat lashim kat kum ka an jo ka sarkar ya ka bala tip munta ka meglia VAT tax meglia VAT act lene bat ka rules ya ka bala shna ka sarkar jala husnam arjasan hakani ka an lene ka kandon kila don pa ki kandon ba kumno on ken ya ka khajna bat kumno on lum ki khajna na kini gidila bala dadon ki bom siu ha ka por ko babyang kala ki don ru ki kendon ki ba la ban ot o ya ka takasut na kini ya kini gidila ki bom siu ka khajna ki don ru ki kendon ki bala ban pensitom ki gidila bat ki bri ki bom siu ka khajna kat kum ki kendon jo kani ka ai tingim la ban so thu ke bala pelong ya ka taxation department ki officer jo ka taxation department bakin wanra kani ka one time settlement scheme ka ban map ya ki khajna na kini ki petrol pump owner la ni ki trajung petrol pump hatu kani kamlong be an ka jingle jong ka taxation department ka ban khen ki kendon ya ka sarkar hi klasna ka ba ka bangimla ban so thu kalong ba manu ban yo anong lamba kani ka jingbap shispa khnai san klor tingka kamde ka pisa ka berit ya ka jala ka berit ka jongi
hatu nyo nong don ayu shalendet jong kani garai ka baka sorka lani ka taxation department hapo ka jing alam jong minister in charge jong ka taxation department kila shim nakaliang jong kaseng ngi persyajur ya kani ka jing le jong ka taxation department bat menta kasengi ka arpu artring ngila pha da ka dorkas sha menteri rang ba sha usembut menteri rang ba kumjuru sha taxation minister James Kisangma ba kidai ban pensangi no mardo ya kani garai ban penteri kam ya ko OTS ya namata ka VAT ya kini ka aspa live hold lagi petrol pump namar kani kan wan ra ka jing kta ka jing dunong ka bakhrang ya ka jelai berkoi namangilai i ya ka OTS scheme ka ba penteri kam namata ki ka jing kta ka jing dunong ka bakhrang ya ka jelai berkoi namangilai i ya ka OTS scheme ka ba penteri kam namata ki electricity bill kawan ra ka jing dunong ka bakhrang ya ka MECL ka bakiladu de ki spa crore tengka bat ki bayo nong hang tu ki datang industries ki bahya bat ki we ki brio ki bedo penan kam electricity la nei khalai tikani ko OTS scheme ngisngo bakamya ha nalo ba pila penteri kam ka MECL ka power department menta pinwan rapat ya ka OTS man penteri kam ka taxation department ya ka ka kalau ka bangim la ban pediang ban akaliang jo kaseng ngibu ya ka jing dawa khmat jo ka sarkar ka dai ban pesangye no shisndon ya ka dai ka jing tmu